Phi kwah ban kren phareng? Hooid, nga kwah ban nang kren phareng. Ale ngin hikai ïa phi. Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban like, share and subscribe ïa kane ka channel. Ale ngin ïa peit ïa kane ka jinghikai. Do you speak English? Khasi, phi ban kren phareng? Yes, little bit. Hooid, malu mala. Do you want to improve? Khasi, phi kwah ban nang kham pynbha? Yes, I'm really happy if you help me. Khasi, hooid, nga kmen palat lada phi ïarap ïa nga. I watch streams for so long. Khasi, nga la phohsniew la kham slem bha. But I didn't expect you are willing to help me. Khasi, tang ba nga khlem poi pyrkhat ba phi kloi ban ïarap ïa nga. When we will start? Khasi, lano ngin sdang? As you free. Khasi, katba phi lait por. I'm free at any time. Khasi, nga lait beit ha kano kano ka por ruh. Okay, let's start. Khasi, to, ale ngin ïa sdang. Who teach you to speak English? Khasi, mano ba hikai ïa phi ban kren phareng? No one, but I learn little bit by reading newspaper, watching movies, and from social media. Khasi, ym don mano mano ruh, hynrei nga nang malu mala da kaba nga pule kot khubor, peit film bad na ka juk stad kaba mynta. No one help you, but you try on your own, keeps doing your best. Khasi, ym don mano mano ba ïarap ïa phi, hynrei phi pyrshang ha la marwei, nang leh shuh shuh ïa kaba bha tam. I'm not perfect in English, but I try to help as much as I can. Khasi, ngam dei uba tbit ha ka ktien phareng, hynrei nga pyrshang ban ïarap kat kaba nga lah. The generation that we live now, it's very easy for people to understand what people say. Khasi, ka juk kaba ngi im mynta ka long kaba suk ïa ki briew ban sngewthuh ïa kaei kaba ki briew ki ong. Why I said so? Because lots of teaching we find in social media like YouTube, Facebook, and so on. Khasi, balei nga ong kumta, namar shibun bah ki jinghikai ngi lap ha ka juk stad kaba mynta, kum ha YouTube, Facebook bad kiwei. So, by practice and hard work, you will get a result. Khasi, te da ka jingpyrshang bad trei shitom phin sa ïoh ïa u soh. Don't stop learning. Khasi, wat sangeh ban nang lane ban tip. We all want to know. Asi, baroh na ngi ngi kwah ban tip. We all want to learn. Khasi, baroh na ngi ngi kwah ban nang. We all start from nothings to something. Baroh na ngi ngi sdang na ka bym don ei ei sha kaba don ei ei. If you want to learn, read. If you want to earn, learn. If you want to win, start. Khasi, lada phi kwah ban nang, pule. Lada phi kwah ban kamai, nang shuwa. Lada phi kwah ban jop, sdang. Don't forget like, share and subscribe. Bye.